briew ban pansah kynmaw kum ka sngi ha kaba shibun na ki jingangnud ki jong ngi kum u paid Khasi Pnar la wan urlong ha kane ka sngi. Khyndiat ngan shu pynithuh ïa lade, nga dei u president jong ka Seng Kur Wahlang. Bad ka motto jong ka Seng Kur Wahlang ka long ba ki kur ki pynlong ïa ka jaitbynriew. Te nga ïeng hangne kum u nongmihkhmat jong ka Synjuk jong ki Dorbar Shnong. Khyndiat nga shu kwah ban phai namar ba nga long uwei na kito ki members na ki dkhot ba la ïadon ryngkat ryngkat bad ka District Council ha ka jingpynïaid kaba poi haduh kane ka sngi, ka long ka sngi jong ka jingjop. Ha u snem 2018, ki CEM barim, ki Bah Shylla, Bah H S Shylla, ba ym don shuh bad ngi, ba ym kwah ïa U Blei, ki la pynrung aiñ ïa kato ka Lineage Act kaba la sah naduh u snem 1997. Bad da ka jingtrei shitom ka jong i la lah ban pynrung aiñ ïa kane. Hynrei hadien ba la pynrung aiñ ïa kato ka Act, ka jingshem ka jong ngi ka long ba dang don shibun kiei kiei ba dang duna. Bad ka jingthmu ban buh beit buh ryntih ïa ki kam jong ka kur kim pat biang. Ngi la ïakynduh ktien bad katto katne ki nongïalam jong kiwei pat ki kur. Bad ngi la ïa rai ban ïa khot ïa ka dorbar jong ki kur baroh ban ïa kren ba kane ka mat. Leh pynlong ïa ka jingïalang hangtei hapoh Barak Scouts and Guides. Bad ngi la shim ïa ka rai ba ngin buh ïa kine ki mat kiba ngi shem ka jingduna ha ka Act sha ka District Council. La don haduh kumba 43 ki kur ba la don ha ka meeting. Bad ngi la pynbna paidbah ruh ïa kiei kiba ngi la kut ha kato. Bad ha katei ka jingkynduh la seng ruh ïa kane ka Synjuk jong ki Dorbar Kur. Bad la seng ïa ka steering committee ba nang pynïaid shaphrang ïa kane ka kam. Te ka steering committee ka la trei ïa ka kam jong ka, ka la pynlong ïa ka jingïalang bun sien, bad ka la pynwandur ruh ïa ki mat ba dei ban buh ha khmat jong ka District Council. Ngi la leit ban buh ïa kine ki mat ha khmat jong ka District Council. Bad ka District Council hadien ba ki la bishar ïa kane ka kam, ki la shim ïa ka rai ban thaw noh da ka Clan Administration Bill ba thymmai. Te la thaw ïa ka committee ba la khlieh da i Bah Bindo Larong ba don ha ka District Council ha kato ka por, bad ki la don ki dkhot na ka District Council, ki dkhot na ka seng jong ki rangbah kur, bad ki dkhot na ka seng jong ki synjuk ki dorbar kur. Bad ngi la ïa shong bun bun sien ban ïa kren ban ïa pynbeit ïa kane ka kam. Ha ki snem ba dang don kito ki restrictions ngi ong na ka bynta ka jingdon jong u khñiang Covid. Man la ka por ba ngi ïoh lad ngi la ïa kren bad haduh 14 sien kane ka committee ka la ïa kynduh, ngi la ïa pynbiang, ngi la ïa pynbeit ïa ka Clan Bill. Bad ngi la leit ban rah sha i CEM ha kato ka por. Bad i CEM i la rah sha ka EC jong ka District Council, ka la pdiang ïa kane. Bad hadien kata ka House jong ka District Council hi ka la pass ïa kane ka bill. Hynrei haba la phah sha ki heh jong ka sorkar jylla, ki shem ba ka don katto katne ki jingduna ha kane ka bill namar ba ka la don lypa ka Lineage Act. Ba ki la pynphai noh ïa kane sha ka District Council. Te kaba ngi sngewkmen ka long ba ka District Council kam shym la plie kti halor jong kane ka kam, hynrei ki la ïa shim khia ïa kane, ki la ïa pyrkhat, ki la ïa thaw sa kawei ka committee kaba la khlieh da i Deputy CEM, Bah P N Syiem. Bad kane ka committee hadien ngi la ïa bishar ïa kine ki artylli ki acts, ngi la ïa shim ïa ka rai ba ngin thaw noh da ka amendment to the Lineage Act 1997. Bad sngewkmen shibun eh ba ka kam ka la ïaid, ka District Council ka la pass ïa kane, bad ka la phah na ka liang jong ka State Government ruh ki la pyllait shai shai ïa ka bad ki la ïoh ïa ka jingmynjur, jingmynjur ka jong u Governor jong kane ka Act. Bad kane ka dei ka Act ba ïa ka mynta ka sngi ba ka la long ka aiñ jong ka jylla ka jong ngi. Te ngi kmen haduh katta katta ba ngi la poi haduh kane ka por, kaba ngi la ong ba ïa kane ka kheiñ kur kheiñ jait ka jong ngi kum ki Khasi, ki Khasi Pnar, Hynñiewtrep, kaba la ju don, ngi la shu ïashim ïa ka, ba ka long ka bynta jong ka jaitbynriew ka jong ngi, hynrei mynta la ithuh ïa ka da ka aiñ. Bad ryngkat bad ka jingithuh ïa ka jinglong jong ki kur ha ka jaitbynriew ka jong ngi, la ithuh ruh ïa ki dorbar kur, bad la ithuh ruh ïa ki rangbah jong ki seng kur. Bad kane ka long kaei kaei kaba ngi sngewkmen haduh katta katta. Na ka liang jong ngi ki kur kiba ïa peit ïa ka bha ka miat jong ka kur bad ka jaitbynriew baroh kawei. Te kane ka por kaei kaba kwah ban kren ka long ba kane ka aiñ ba thymmai mynta ki kur baroh ki donkam ba kin register bad ka District Council. Ka kur Wahrangi ba la register ïa ka kur jong ngi bad ka District Council naduh u snem 1997. Bad ka jingkyntu jong nga ka long ban kyntu ïa ki kur baroh ban ïa thaw, ban ïa pynlong ïa ki seng ryngkat bad ki dorbar kur jong ki, ban jied ïa ki nongkitkam, bad ban register na kloi kloi bad ka District Council. Namar ka District Council ka la leh ïa ka bynta ka jong ka, kaba pynlong aiñ ïa kane ka aiñ. Te ma ngi ki kur ruh ngin ïa pynkloi noh ïa kane ka bynta kaba ngi dei ban leh. Kane ka dei ruh ka sngi kaba sah kynmaw namar ba kumba ngi la ïohsngew na ki jingkren kaba la shuwa, ka la don mynta ka jingithuh da ka aiñ ïa ki dorbar shnong, ïa ki nongïalam shnong kum ki rangbah shnong, bad kiwei kiwei ruh kiba mynta ki la don ka jingithuh da ka aiñ ïa kaba la thaw da ka District Council. Bad ym tang kane ka jingpynithuh hynrei mynta namar ba ka don ka aiñ, kin sa don ki kyndon, bad ngin sa shem ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih jong ki kam shnong kam thaw, ba kan ym long shuh kumba ka long mynta, kawei ka shnong ka pynïaid da kumwei, kawei ka shnong da kumwei. Hynrei mynta kin sa don ki kyndon ha kaba baroh ki dorbar shnong bad ki rangbah shnong, nongpynïaid shnong kin ïaid shakhmat bad kin pynlong ïa kine ki bynta kum ki bynta jong ka synshar shnong, synshar, ki mak ki shnong bad ki localities ba ki ong. Te ngi sngewthuh ruh ba kane ka aiñ mynta ka la kdup ruh ym tang ïa ki dorbar shnong, hynrei ïa ki seng jong ki kynthei ha ki shnong, ha ki seng jong ki samla. Bad kane ka long kata kaei kaei kaba ka District Council ka la ithuh, ka recognize ba ha ka pyrthei kaba mynta, ka juk kaba mynta, ym dei shuh tang ki dorbar shnong kiba lah ban trei ka kam, hynrei ki samla ruh ki don la ka bynta, ki kynthei ruh ki don la ka bynta ban ïa synñiang sha ka kam shnong kam thaw. Kumta nga ai khublei ïa ka District Council ba phi la jop ha ka wanrah ïa kine ki aiñ ha kane ka sngi, bad ban ithuh noh ïa ki kur, ban ithuh noh ïa ki shnong, ïa ki seng kynthei, seng samla, kum kita ki legally constituted entities. Bad kumba nga ong, kane kan wanrah ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih ha ka jingpynïaid ïa ki kur bad ka jingpynïaid ïa ki shnong ki thaw. Te kine ki ktien sa shisien pat nga ai khublei ïa ka District Council kaba hapoh ka jingpynïaid jong i CEM ba mynta, i Bah Pynïaid Sing Syiem, i la lah ban poi haduh une u mawjam ba long shisha ka jingsah jingkynmaw na ka bynta ka jingïaid lynti ka jaitbynriew ka jong ngi, jaitbynriew Khasi Pnar. Ha kane ka por shah ïa nga ba ngan kren khyndiat ïa ka ktien phareng na ka bynta jong u Honorable Governor jong ngi, khnang ba un ïoh ban sngewthuh ïa kiei kiei ba ngi ïakren. The Honorable Governor of Meghalaya, Shri C.H. Vijayashankar ji and Mrs. Vijayashankar, and all the dignitaries who are present here today. It is indeed a pleasure, sir, to acknowledge your presence here in this ground on this auspicious and historic occasion for the Khasi Pnar community as a whole. For the Khasi Jaintia tribe, this is a historic day, and your presence has added significance